Khublei paralok parajor ïa phi sa shisien, pynïasoh bha ïa phi sha kane ka channel. Kane ka toh ka video ka ar ka nga pynmih, ka nyngkong toh da klam shaphang u pud u sam ha ri yong ka Meghalaya wa ka Assam. Te mynta wan klam shaphang ka wi na wan ka topic, kata toh ka jingdon ki factory ha Jaintia Hills ka ai jingmyntoi ne em ïa ki trai jylla. So sdang ïa kane ka topic, kwah ai khublei ïa phi ki paralok kiwa subscribe ïa kane ka channel, kiwa share ïa katu ka video wa nyngkong, bad kamjooh ïa kiwa like, kiwa comment. Nang share, nang subscribe, khnang u ïoh shuh shuh i pynmih ïa ki video kiwa em jingmut bad kiwa myntoi ïa phi ïa nga ha ka pait leh. To, shuwa wan ki factory na bar jylla sha ka state ka yong i, sha ka jylla ka yong i, em kam lai lyngba ki na ka state government, dep mynta na ka district council bad kamjooh leh na ki dorbar chnong. Ban na kwah ki factory u pynïeng kano kano ka ïung kreh kam ki ha kano kano ka chnong lane ka district, em kam u ïoh ïa ka NOC na ka dorbar chnong bad kamjooh na district council. Ban na dep mynta da u ïa sign ïa kata ka MOU lane kata ka agreement. Ha kata ka jingïasign yong ki em bad ka wi ka point wa toh wa ka factory ong ka ïa ka sorkar jylla lane ïa ka district council lane ka chnong wa toh wa 70% toh u thung kreh i da ki trai jylla, katwa 30% wan na ki bar jylla. O da ïa kmen ni toh wa da ïoh kreh i 70%. Tang wa ban da ïeng katu ka ïung kreh kam ka yong ki, ïoh than ni 70% lane 80% da ki bar jylla, katwa 20% lane 30% da ki trai jylla ngi. Ïa leh man kamte, ïoh lehse ka sorkar yong i ym em pait bha ko ïa te, ym em pait bha ko ïa ka jingpynlai ki yong ki factory, thung kreh kine ym em thung kreh kine 70% da ki trai jylla. Katkam kata ka jingïakular yong ki ha ka nyngkong. Tang wa ïoh ki company leh ki kat u ngait, thung kreh ki kat u ngait da ki bar jylla. Wanrah ki da kita ko ong ki skill labour na bar jylla. Ïoh ban na pan khih pan kreh ki jait bru yong i, ong ki ki trai jylla ym em ïa ki u khih ïa kane ka khih. Ha wa ym ïa ki khih ha ka jingsakhiat, ka sorkar toh hukum ka ïa ki factory wa toh wa hap ai training ki shuwa ka ïa ki trai jylla khnang u ïa ki khih ïa katu ka khih ban wanrah ki da ki bar jylla ko ong kita ki skill labour. Ha wa kita ki skill labour sa i leh bun bha kita man skill labour. Tang wa ïoh ki factory ki ym bna ki ïa ka sorkar, ym bna ki ïa district council, ym bna ki ïa ka dorbar chnong, leh ki kat u ngait. Te te daw i bun bha ka jingmyntoi ka wa duh i na ki factory ha ka jingem yong ki shini. Ka jingkamai yong ki factory man ka dei 10 klur ha ka jisngi, tang ha ka jingïoh kam ka yong, ïoh jam ka yong i man ka duh 20%, 30% don ni ha ki factory ko em sha East Jaintia. Chete. Ka jingmyntoi hi ka wa ar ka wa i duh i. Toh wa ki factory ki haw pynmih cement ki ong ki toh wa ki cement ko pynmih na trai jylla toh ban da ki sha ki trai jylla hi toh man ko wa jemdor bha. Tang ïoh em jemdor kata ki cement ban da ki. Ïoh i sat pathan ko. Ym tip i ban da export pathan ki sha bar jylla tip katno da ki ka. Kata leh ka wi hi ko sorkar kop sar ym em pait bha ko. Ini te daw sat dor kani ka cement. Bad kamjooh leh duh khih duh khan ni ha katu ka factory ka wa em sha East Jaintia. Ki factory leh ki kat wa ngait. Ïoh ki factory em kam ki u pynïar ïa kata ka khih ka khan ka yong ki da ka wa ki u thied thaw chuh chuh ki, ïoh pynjot pynpra ki, ïoh u ban kwah mo kwah nar ki, ïoh pynmih ki, ïoh export ki sha kiwi. Te ïoh lyngba ka jingleh yong ki bun ki dang ki praw man ki wa jet, ki man ïoh ki um ki wah leh mem hoi ki, ki da kha da thli leh em im de ki. Bha i leh katu ka jingmih na ki factory pynkai ki ka sha um sha wah. Mem kata ka treatment plant, mem kata ka jing ka rukom leh yong ki ha kata ka dur kumom. Ym toh u lai sha ki wah sha ki um lane ym toh u ïap ki dakha. Ïoh shibun bha ki jingduh myntoi ki wa i ki trai jylla duh i na ki factory ki wan na ki bar jylla. Ki wa ïoh jingmyntoi man ka duh katto katne don hi ki bru. Tang wa bun bha ki wa duh jingmyntoi. Te daw i ki trai jylla da toh u pynbor ïa ka sorkar. Toh wa ka sorkar hukum wa ïa ki factory wa em sha East Jaintia wa toh wa toh u bud ki katkam katu ka agreement ko ïa sign ki shuwa wan ki wa toh wa 70% toh u thung kreh ki da ki trai jylla, katwa 30% wan thung kreh ki da ki bar jylla. Lada ki trai jylla ym ïa ki u khih toh u ai training kine ki factory khnang u ïa ki trai jylla u khih khnang u lait ki u wanrah na ki bar jylla khamtam ïa kine ki por than ba da pur une u kjut coronavirus. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiwa peit ïa kine ki video. Share, subscribe khnang wa ki bor jong ka sorkar ïoh peit ki, ïoh hukum ki ïa ki factory khnang wa u lait ki duh jingmyntoi ha wa ki na bar jylla wan ki shane kamai spah dep mite u ïut ki ha kawi ka sngi. Khublei shibun.